Ka long ka jingkmen kaba khraw ha kaba ïoh ha kaban wan kumne, ha kaban ïasyllok ha kaba bad phi. Mano mano kiba ïoh ha kaban sngap ïa kane ka jingïasyllok lyngba jong kane ka technology kaba don mynta, kaba ngi lah ha kaban pyndonkam na kata ha kaban ïatei ïa ka jinglong jingim mynsiem, khamtam ha ki por kiba kum kine, kaba ma ngi kum ki khun ki jong U Blei ngi dei ha kaban ïaid lynti. Te kumta ha kane ka por shuwa ha kaban ïa bynta ïa kane kiei kiei kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga, ha kaban long lem ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi, ngin aiti kane ka por sha U Trai. Blei Kpa ba ha bneng, ainguh ïa me ïa kane ka por kaba me shah ïa ngi kumne, ha kaba ngi lah Trai ha kaban long lem ka jingkyrkhu, ka jingkyrshan, ka jingai mynsiem, ka jingïalam, ka jingpyni, ka jingkdew, ka kdew lynti ïa Trai ha kaba kum kine ki por. Ngi aiti ïa Trai sha me, me shim ti ïa ngi baroh Trai, ryngkat jong me, da U Mynsiem Bakhuid jong me, ha kaban ktah lang ïa ngi baroh katba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga pan nga pyndem te baroh. Amen. Shisha ka long ka jingkmen shisien pat ne ba ngi lah ha kaban ïoh ïa kane ka lad, ba ki don kiei kiei kiba U Trai u buh ha ka dohnud ka jong nga. Kumta na ka ïing ka jong ngi, sha ki ïing ki sem, ki longïing longsem jong phi, iwei pa iwei, la ki long ki khyllung ki khynnah, ki samla, ki rangbah bad ki tymmen. Kane ka long ka por kaba ïoh ïa kane ka lad ha kaban ïa bynta ha kaba bad phi. Namar ngi im ha kine ki por kiba ngi ïaid lynti lyngba jong kane ka jingeh. Bad ïa ngi kiba ngeit, kam long kata ka jingeh, hynrei ka long kata ka challenge, ka jingkob ïa ngi. Ba ngi tip ba kata ka jingkob ka don, ngi tip ngin jop beit ïa kata, namar ba ngi don ïa uta u long ryngkat ha kaba bad ngi. Kumta ha kane ka por nga kwah ha kaban shu ïa bynta ïa kine kiei kiei ki jingpyrkhat, ki don lai tylli kiei kiei kiba nga kwah ha kaban buh ha phi. Lehse saw tylli ka lah ha kaban long kumta. Te nga kwah ïa bynta nyngkong eh ïa kane kaba nyngkong, ha kaba halor jong kane ka jingïakynduh bad kane ka thma kaba don ha ka jingim ka jong ngi kaba la wan. Ym tang ïa ngi kiba ngeit hynrei ki briew baroh kylleng ka pyrthei. Ka long kata ka jingrah mynsiem hi ïa kiba bun, bad ka jingkhuslai, bad ka jingsheptieng ki wan. Hynrei kumno ma ngi kum kiba ngeit ngin jubab ïa kine ki jingpyrshang ka jong u bymman, u Soitan, lyngba jong kane ka coronavirus lane ka COVID-19, ha kaban rah ban pyntieng, ban pynsmiej, bad ruh pyrshang ha kaban tur, ha kaban ktah kti ïa ki jingim jong ki briew. Kumta ha kane ka por kiei kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga, ka long kine kiei kiei ba nga kwah ha kaban buh sha phi iwei pa iwei. Kaba nyngkong ka dei kane, kaba kongsan kaba ngi lah ha kaban sngewthuh kum ki khun ki jong U Blei ïa kane kaei kaei kaba wan ha kaban kyntur ïa ngi ka long kumno, ba ngi donkam ha kaban sngewthuh hangno ngi ïeng. Hangno ngi ïeng, kata ka long kaei kaei kaba donkam. Phi, haba ngi phai ban peit sha kiba ngeit, kiba don ïa ka jingïadei kaba im ha kaba bad U Trai Jisu Khrist, ngi sngewthuh ïa kawei ba ngi don ha U Khrist. Kynmaw ïa kata. Phi don ha U Khrist. Bad haba phi don ha U Khrist, phi don ha kata ka jaka, ka nongrim kaba thikna, kaba shngaiñ bha ha ka jingim ka jong phi, ha kaba mano mano ym da lah, kin ym lah ha kaban kot. Wat kane ka jingpang ruh, kane ka jingpang ruh kam lah ha kaban kot sha ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw nga kyntu ïa phi, ha kaba barabor phin wan sha ka ktien ka jong U Blei, ïeng ha ka ktien ka jong U Blei, plie lade sha ka ktien ka jong U Blei, shah ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba ïalam ïa ka jingim ka jong phi. Lada nga pule ïa phi ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 16. Lehse phi sa ïa phai sha ki Baibl ki jong phi, lehse hynrei mynta nga kwah ban pule na bynta jong phi. Ong, namar kata kumne ong U Trai U Blei, ha khmih, nga buh nongrim ha Seion ïa u maw, u maw ba la tynjuh, u mawdong ba kordor jong ka nongrim ba skhem. Uta uba ngeit yn pynshngaiñ ïa u. Ym don ba lah ha kaban pynsmiej ïa u. Hei, ha uta uba ngeit. Na kata ka daw, Hynrei ha kaban ong kata ka long ka mat kaba nyngkong, ba phin sngewthuh hangno ha kaba phi ïeng. Phi ka don kane kaba nga ong ha ka phareng, ong kumno, know where we stand, but how much that which we stand we know. Tip ha kata ka jaka ha kaba phi ïeng. Hynrei katno ha kaba phi sngewthuh ha kata ka jaka, katno phi tip ha kata ka jaka ha kaba phi ïeng. Na ka daw ngi dei ban long kiba sngewthuh hangno ngi pynshong shaniah ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin pynshong shaniah dei ha kaba ngi tip. Kaba ar, haba ngi tip, kaba ar kane, ngin lah ha kaban buhrieh ïa lade. Bad ngi dei ha kaban buhrieh ïa lade ha kaba kum kine, haba ki don kum kita kiei kiei baroh, ngi buhrieh ïa lade ha ki thapniang jong U Trai. Kynmaw ïa ka Salm 91, ai ba kato ka Salm 91 ka long kata kaba im ha ka jingim jong phi. Kaba kren kumno, haba phi buhrieh ha kata ki thapniang jong uta uba don bor baroh, te phin sheptieng aïu? Kaei kaba lah ha kaban wan, ha kaban ktah kti ïa phi, naba phi don hapoh ka jingker, hapoh ka jingkah jong uta uba don bor baroh. Ngi pule ka Salm kaba 23. Ka Salm 23 ka ong kumno, ba U Trai u long nongap langbrot jong ngi. Wat la ngi ïaid lyngba ka them ka syrngiew ka jingïap. Sngap ïa kata. Sngap ïa kata. Katno ka long kata ka jingshngaiñ ba ma u, uba long U Trai jong ngi, u long nongap langbrot, u bym samthiah lymne ïohthiah. Oh, katno ka long kata ka jingshngaiñ. Pule ka Salm kaba 46, u ong ba U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. Ka Proverb kaba 18 ka dkhot kaba 10 ong kumno, ba U Blei u long kata ka kut kaba skhem ïa ngi. Kut kaba skhem. Na ka daw kaba ar kata, nga tyrwa sha phi, ai ha kaba phi phin buhrieh ïa lade ha U Blei. Ym dei ïa kiei kiei baroh. Buhrieh ïa lade ha U Blei. Kaba lai ka dei kane, nga kwah ha kaba ïasyllok ha bad phi, kaba U Trai u buh ka dohnud jong nga, kaba lai ka dei kane, ai ba nang rah noh ïa ka jingngeit ka jong phi ha ka jingim ka jong phi, ha ka jingïadei jong phi ha kaba bad U Blei phi. Ym dei tang ha ka por kaba kum kine, ha ki por baroh. Ha ki por baroh, ha kaban rah ïa kata ka jinglong jingim jong phi, ha kaba phi ïoh ha kaban ïaid ha ka jingïaid ha kaba kham jan, kaba kham jan ha ka jingïadei ha kaba bad U Blei. Phi, ha kaba phin don ka jingithuh kaba kham bniah, kaba kham bha ïa U Blei. Phi, na ka daw ba phi lah ha kaba phin leh kumno ha ki jingmane, phi lah ha kaban pynbna ïa kaei kaba u long ha ka jingim jong phi. Namar ba ha kaba phi don ïa ka jingïadei kaba kham jan ha kaba bad u. Lada nga pule biang ïa phi sa kawei ka bynta, te jong katu kajuh hi ka kitab, ka lynnong kaba 43. Kitab Isaïah, ka lynnong ba 43, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar ka ong ïa kane. Sngap ïa kane. Hynrei kumne ong U Trai uba la thaw ïa me, ko Jakob, wat uta uba la thaw dur ïa me, ko Israel. Wat sheptieng, nga la siewspah ïa me, nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Haba me leit lyngba ïa ki um, nga long lem bad me. Bad lyngba ki wah, kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing. Lymne ka thylliej ding kin ym lah ha kaban jliah ïa me. Sngap. Kata ka long ka ktien jong, kata ka long ka jaka kaba ngi dei ha kaban sngewthuh, ha kaban tei ïa lade ha ka jingim jong kata ka jingïaid jong ngi, jong ka jingïadei jong ngi ha kaba bad. Hi kan long ka jingshngaiñ ïa phi. Iwei pa iwei ïa phi ki para Khristan, iwei pa iwei ïa phi ki para bangeit, mano mano na pdeng jong phi kiba ïohsngew ïa kane, kan long kata ka jingshngaiñ ïa ka jingim ka jong phi. Ka don kane, kaei kaei kaba U Trai u buh ha ka dohnud, ha ka dohnud jong nga. Baroh ha kaba ïoh ha kaban lap na kiwei pat ki shakri ki jong U Blei kiba thoh ïa kane ha kaban pyrkhat shaphang jong U Blei. Phi, ba u long uta uba ma u, uba long na khmat jong ka jingim ka jong ngi. Ba nga pynphai ïa phi ha ki por kiba hyndai, ha kaba ki leit ha kaban ïaleh thma, ki donkam ïano ïano kiba rah ïa ka lama, kiba rah ïa ka lama, ba katba kato ka lama ka dang tur shakhmat, ka ai mynsiem, phi, ka ai mynsiem ïa ki ba kin nang tur wei shakhmat, haduh ba ki lah ha kaban leit ha kaban buh ïa ka lama ha kata ka jaka, ha kaban pyni, ha kaban pynbna ïa kata ka jingjop. Phi, bad haba ki leh kumta, ki da wad ïa kita ki briew kiba kyrpang. Ki briew kiba kyrpang, u lah ban dei u syiem. Lane ki lah ban long kito ki kapten, ki nongïalam jong ka thma. Phi, Haba ki leh ïa kata, ka ai mynsiem ka pynlong ïa kita ki shipai baroh ban ïatur beit khlem don ka jingsheptieng. Kynmaw ïa kane kawei ba u Jisu u dei u kapten jong phi. Balei yn pynsmiej ïa phi, balei yn sheptieng ïa phi, balei yn pyndiaw ïa phi, balei yn pynduslai ïa phi. Ai ba phin ïohi ïa kane. Phi, haba la rah ïa ka jingngeit jong phi, ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei, phin ïohi ba u Jisu, ba ma u long halor kiei kiei baroh. Phi, halor kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong phi. Bad barabor phin lap ïa kata, ba ka jingshngaiñ ka wan ha ka jingim ka jong phi. Kaba saw, stet stet kane kaba saw. Kaba saw dei kane. Haba phi la sngewthuh katne, ai ha kaba phin shu jahthait ha u. Ha kaba kum kane ka por, shu jahthait ha u phi. Jahthait ha u. Namar ba ka thma kam dei ka jong phi. Ka thma ka dei jong U Trai, ngi la pule ha ka ktien ka jong U Blei ba ka thma ka dei jong u. 2 Chronicle 20:15. 2 Chronicle 20:15 ong, ka thma ka long ka jong nga, u kren u Jehoshaphat. Haba katto ki nongshun kiba la ker sawdong ïa u, kiba na u lum sir, ki Moab, ki Ammon, kiba ki la sngew ha kaba kin shah tyllep ha kine. Hynrei U Blei u ong kumno? Haba u Jehoshaphat u syiem uba hok u leit sha U Blei, ong ka thma ka dei ka jong nga. Te kane ka thma COVID-19 kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong U Trai. Ai kaba ngin nang ha kaba ngi pyndem, ngi aiti phi, ha kaba ngi shu jahthait ha U Trai. Ngi pyndem ïa ka jingim jong ngi sha U Trai. Ma ngi tip ïa kawei, haba ngi kren shaphang jong U Jisu Khrist, ong no, u la dep jop ïa kata ka jingïaleh ha ka diengphna, bad u long u nongjop. Phi, u la jop bad u pynlong ïa ngi ruh ki nongjop. Na ka daw ha kane ka khyllipmat, nga kwah ka ban ai mynsiem ïa phi iwei pa iwei ha ki por kiba kumne, wat ju pyndiaw mynsiem. Mano mano ha pdeng jong phi, wat ju pyndiaw mynsiem. Buh ïa ka jingngeit, ïa ka jingshaniah ka jong phi ha U Trai. Haba phin ïohi ïa kane ka thma, kane ka jingïaleh kan ym long kaba neh. Kane ka jingïaleh kan long kaba ngi lah ban ïaid lyngba. Ngi lah ka ban ïaid lyngba ki ryngkat ha kaba bat U Trai ha ka jingim. Te kane ka por ka long kaei kaei kaba biang bha ïa nga bad ïa phi, ha kaba ngin ïaleh ha khmat jong U Trai. Ngin shu leh ha kaban rwai ïa kane ka jingrwai. Ka long ka jingrwai jong ka jingduwai, ka jingrwai jong ka jingmane, kaba ong, buhrieh ïa nga. Ngan khot lang ïa i Mrs jong nga ha kane ka por in wan lang ha kaba ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai. Nga kwah ïa phi ruh phin rwai ryngkat ha kaba bat ngi ha kane ka por, haba ngi rwai ïa kane ka jingrwai. Buhrieh ïa nga, ha khyndiat jong me. Kdup ïa nga. Kdup ïa nga ha kti khlaiñ bor jong me. Haba duriaw ki pyrthat sawa, bad me nga hiar sha lon jong ki thma. Ko Pa, me long sim halor jingshlei, ngan long jai jai ba me long Blei. Buhrieh ïa nga. Buhrieh ïa nga ha thapniang jong me. Kdup ïa nga. Kdup ïa nga ha kti khlaiñ bor jong me. Haba duriaw ki pyrthat sawa, bad me nga hiar sha lon jong ki thma. Ko Pa, me long sim halor jingshlei, ngan long jai jai ba me long Blei. Haba duriaw ki pyrthat sawa, bad me nga hiar sha lon jong jai jai, ngan long jai jai ba me long Blei. Long jai jai, ngan long jai jai ba me long Blei. Sha Trai, ai nguh ïa me. Me tram long Blei ba synshar. Hano ïa ka wei ngim sheptieng. Ngim shah pynsmit hano hano, A Trai. Wat hangne khñiang jing. Ang o ngi ai nguh ïa me. Namar A Trai, ngi buhrieh ïa lade, A Trai. Ba iwei pa iwei na pdeng jong ngi, A Trai, ngi don hapoh ki thapniang ki jong me, A Trai. Ba ngi tip kata ka long ka jaka kaba shngaiñ ïa ki jingim jong ngi, A Trai. Ong ïa khublei shibun Trai. Ïa ki kular jong me ki long ba hooid bad amen. O ngi ai nguh ïa me. Ngi sngewnguh ïa me bad hangta ka dei ka jingshngaiñ ka jong ngi, A Trai. Ïa ngi ruh kum ka ïing bad ïa kawei pa kawei ka longïing, A Trai, kaba ïa peit, kawei pa kawei ka jingim kaba peit, A Trai. Shakri da u Mynsiem Bakhuid jong me, shakri sha ka jingim jong ngi, A Trai. Shakri sha iwei pa iwei, ki para bangeit, ki para shakri mano mano, A Trai. Shakri kiba donkam ïa kata ka jingai mynsiem, Trai. Shakri ïa kiwei pa iwei, A Trai. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, khublei shibun. Khublei shibun. Amen. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïaid.